I Baaden Milar Basawi mo ibadey I President Rangba jongka Voice of the People Party. But ibadeiru I MLA Badon Burom jongka Nongkrem constituency. Ila tho ia kane ka jingtho hapo jongka WhatsApp status ka jongi. Te tong inya pule ka kumba kalong. Tang hapo laisnem ka VPP kala job saw ki MLA. Kala kini ya ka kam MP na ka Congress. Kala don ar penriu ki MDC. Habaya nujor bat khat khandai ki MDC ka NPP. Pra ki UDP R ki Kongres, Iwe HS PDP, but lai ki MDC Shimet. Ladehi baki we ki party kin sir thot ya ka jingkersian baka VPP kalayo. Ka jingnyet bat ka jingsennya teli jongi haublei. Kalau long ka dauba jong ka jingjob ha ka jingyat lenti. Nin nang yai tresitom but nang yai be syakathong. Kamtam ban kurup ya ka bor sensar ha u senam ar hajar ar popra. AMB kabamut Arden Milar Basoyemoy. Nangta sakane ka weru ka ba iba Arden ia tho apo jong ka WhatsApp status ka jongi. Hey wat bakalaho. Ngidang job tang ya ka quarter final bat ya ka semi final. Ngidang up saya ka final menta. Enda ngila job saya ka final ha usnam arhajar arpupra. Ken saya bisar bat kentho kat bamon. Kataru pinhap ailat suwa ken bangin tre AMB. Kumba kinong ilam jong ka Voice of the People Party kiladap clay bakinom set kelay upaj ba kini kijing penpau jong iba Arden nakapor syakapor lang ba ka WhatsApp status kidi kisaki kibashay baka VPP kan yakin mau ya kijing jong kipaj ba nakapor syakapor ka VPP kanom klet dalileru ya kijing kibaki paj ba kiladap ban mat bat kibadang yamat kat ba kan ka sorkar kadang sensar kumta nakaliang jongi kipaj baru nginom day ban lek klet ban ai ka jingkersian ya ka VPP kumba kinong ilam jong ka Voice of the People Party kila terang hir ban yo no ban yalam ya upaj ba haka roy kapar haka ya bet ya jenti hang ne hapo ka jela ba ka jongi kublei sibun shua banjir ya urang yalam hey kuda bisa what shujita jingsha Gam kam shisha ijing kala hapo jengka jela ya no pinjit ya no pinbut kasyong happy hanga hey samla sampai kan thai shinrang lok mi lok ba oh yes not bilang